Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. MLA jong ka Maukarbat constituency uba Renington El Tongkhar ulapan Ramjur yiki runar ki badan kiti ban syok pan mensaw yiki langut ki samla nakasnong wa kaji ka bahap hapok ka Southwest Khasi Hills District ka balajia ha ka arphuway trik unai leber arajar arphuway ha golf link Shillong ha ka ba arngut ki shitomjur bat uway pat ulaman saw malumala. Nakaliang jong ba Renington ula kenturu yika tanat pulit bakan shimkhia pan tuat ting yiki bre ki badan kiti hagani ka kam runar kanang bakum gini ki jingjia kinam jia shu bat kanam ktaru yika shongsuk shongsany haga jilla. Haga jo ko poru ni MLA jong ka Maukarbat ula pharu ya ukurwa shekini ki samla bakin yo no yika met ka bakoj ka bakia kat bakidang don benta hapadang ka jingsha sumar hapo hospital. Ngadon di Sofia hakabede bakene kijingjia hakaba kini kisamla jungi nakakon na kene kadong kathan jungi naka district jungi u Pershan Roy Marthong but Trang Basisha Thongni but weipat ubang msibyo kerte na kithan wa kaji na kithan sharum ndodon hakaba kadon kene kijingjia ka bas ngose hakaba kila syok hakibreu kebom itu kebom tip kini ki hot na kajing ong jong ki press niyo iba kata kajing syok jong kini ki kena jongi kadai haki breu ki bana syaba non tribal tidak kena jonga pau ya kajing ngose ya kena kajing dia baru ngakondem ya kini ki breu ki badon keti hakana kam ngimla bantip kini kiye hot ngampwa ru ban penlong ya kene ke isu bakanong ka isu ban ya isi jaj benreu hapdeng jong ka jaj benreu khasi bat ki jaj benreu ke pada syaba ngapwa barkan syai na kalian ke jusuthu jong ngakum nongelam bakum kini kiye ngimdei pan penhe khana ban penlong kum ke jing ya isi jaj benreu no da kene ke jing jia ke bakum kini ngin ong kini bagi nom blame ba kadai kijingle jom kata ki group ban ong ken non tribal kadai ngin kheje bi kadai ki ruboman kidai ki non tribal ni kidai ki eiru ki bale akum ngir kam ban sho ya ki bro ban so ya ki bro kadai kijingle ya ki ruboman te nomor kata nga kwa ban ai kene ka statement ya ki jisko jom nga hi personally ba ngasko persya ya kadai ki balajia batla de kidei na kanu kuro jaj ban reuro ni condemn ya kene kecing le bat kwa ban ai musim ya ki khon jo kadong kathan jo district ju ki samla ngimdei bas ko musim ngimdei bas so shifting no hakalet hakawan habangidon laga jong karwi ngidei bas ko shingai bat ngidei ban im kecing im hakabangin le bahangin no pikir hang no habangidon da kabangin dei bas ko kunja ne banting no tang na kadaw ki syok ni samla akibade nanong kendong let's say ki samla no kendong jugi kisko musim no bandon hasor shalom akwa berkentu ki khon samla ngim dei bersu kerja kumta ini ban yat ini ban yang ini ban syur ban let ban la ban let sengi nak kabangin le ngin yat bet la kalenti la kasnkin ngin trebet la kabla la kasngi ikmi enti bakum kini ki nam jesho ban nakalian kasokar ro ini bersim kie ngiri jingjia hakaba nakalian ke police department ikentu pakade ban yale kabala ban wat ban lap ya kide ki badon kti ha kade kam bat kide bante ban ares ya kide ki berhenti kide kam kimade na kalau kono kecak bendero kibala ki kam boman ide ban condemn bat kide ki kam boman telemar kata asko ba kalau ki klik jongi kum kirangiram ba hakaba yano lakile ki cak bendero jongi ne kile ki cak bendero ki bana sabar ha kile ki kam boman ngimdei ban kersan ndrei ngini ban condemn ya kata kecing le persya ya kene kecing jia bat ngai scam ba kini kisamla kini syat kini klanno kini bok kirwen bakin syat kini klanno kini kisamla ha ka bakin yo ban ya ban yang pendek ikam kat badai kekam persya ya ki bakin le ha ka jia kata kadai ke mangakwa ban ai kecing bok kirwen bar blai terkenal ku ni kun samla kini kesem ha ka ba kinya ber kinya biang no bar kinya yo ban ya belab yasni kat kum kakam bakade